Kublai vibaro ki viewers bat khamtam ya ki parlok rowan ki chongi te sabai gani ka video balada pidang dei ki batmai ha gani ka video bat ka channel ki chonga sobha wanum klet ban yarap lem yanga daga ba phi share like bat subscribe nak banta ki updates bat ki wi padi ki video hak ba dei bat ki khubor Jacob khwai tikani ka dei ka Jacob khwai do kha ka ba la panyai dei ba ar simli kilang khoi kan jai w marngar hankat bat ki parlok But kani ki Jacob khoi do kha in sa pen le kai ha kapung jong iba kielang khoi hamanai rangshikan East Khasil district kata ka bdei ha ka khatsan tarik banai ba pra arjar apnru ka bdei ka Independence Day but kapor khoi kan sedang nadu khandai steng men step adu sau steng janmit but kador jong ka tiket kan dei tang 1hajar shiruyang wei khoi but ka price lani ki jing ai so bha shaki parlok rawan kin long kumni nagbantau banungkong unyo shipholang uba ar lailang uba lai silang basau silang basan silang banriuru silang bnyeu silang bapra silang bakhandai silang bat hadu bai shipho nang yo silang bakhat wei ar phoja bat bakhat ar shiphojar tigumta ko ki parlok rawan kani ki jing kop khwai and pen khwai habro 8tylli ki pung but in some shwa de ki temporary sticker haka khat sautrik banai ba pra jar apun riu haka por khat wi steng and step in I por tang shikanta banweng ye temporary sticker but nalor ki te ki price ki ba shajrong lani ki ba shakman kino panyai kil pan khreru na kumda ka consolation price kata hadu arpho ngut marsau hajar tangka wi parlok rawon but entedo khat mai Arton haka laiterik banai ba pra ajar apnyo porman step but andon ru kinong diwi diknyang haka tiga singi balada pikwa ban saki ya ketiga jing the do kha pla ban le haka step jong ka laiterik hangte yapo manai rangsken ban nagamta ki jing tip bamne pla ban phone hakini ki number ki badon haka ni ka notification but tangkata ye bede bat ki parlok rawan handrei nagamta jong ki pai ba nong shong shnong lada phim lej bani simanta hagi jing kop khwai pilaru ban lej simanta nagbanta kalaki dro ti namta ka te kalaki dro kan longkum ne hagati ka singi bat ka pot panyale kai kan de ha por lai beji janmiet mo kan ni kalaki dro first prize namta kalaki dro kan de ka brand new bolero lane kapisa shi pholak baar daga brand new Celerio lani ka bisa sanlang balairu nangyo da ka alto keten brand new lani ka bisa saulak san phojar wasau da ka kali alto keten brand new lani ka bisa saulak wasan da ka kali alto keten lani ka bisa lailak san pho but uban riuru nangyo da ka bolero pick up lani ka bisa lailak but ubah new da ka alto keten barim lani ka bisa arlang but ubapra unyo daka scooty brand new leni kapisa shilak tangka but nakmata ka dor chongka tiket kan long hi kuma julong haki wei ki jinge kop khwai but lucky draw kata arspa san pho shi tiket but san spa 8tylli ki tiket